La orlong ke jingkwa jong ki paiba khadu khadwai Steve jarwa ulah mengkemennya ki paiba. Ki paiba baro kila kwa yo Steve ba unkren da ka khden kasih haba panwot na ki paiba. Ngayo i haki video ki ba per ba ki paiba ki ba komen ki kwa ba Steve unkren da ka khden kasih haba panwot na ki paiba. Khadu khadwai Steve jarwa ulah kren da ka khden kasih pan panwot na ki paiba ban kerpan ya ki paiba ka jalla baro kawe panwot yo Steve jarwa. Om tange ka jallahi baro kawe hendriya baro ka dot is Steve jarwa ulah kerpan lakin wot ya knang ba unjob ya kane kajing kop shot hak Indian best desert season 4. Kublai bara kumno filong ngadi Steve jarwa basa anong song dong kadang silong. Ngabot ka jing kerpat hakamat jong ka bara kawai ka northeast ban ka shalim nga da ka vote bagadar jong fi. Kublai shipon.